Kublai pi baro ngadai ipruda khalan bak ngadai ru is certified health nutrition and wellness coach. Daladehi ngalaya shubuan kijing ban penbiang ya kacing kia. Pat hadian kijing persang ki babuan nga sedang banang. Pumo ban pendunai kini klen po jong kamet naturally. Da kaba small tu bat tip ikidau tenrai kaba penlong ban kio kacing kia hapo jong kamet. Kacing kia kamdai tang nakadaw wa fil abang bun palat lanif duna ban ki ban kesar. Hendrai kasedang nak kacing tut kabari kabaje hapo kamet jengi kaba ngimju kam da small tu lani boy perkat Retat online kelak sedang ban ketak bahaya kamet bat lamru sikijing pangkiba bonjai. Kumbang ala dep keren ban penbiang ya kacing kia ngidai ban small tu shuai ke kadaw tenrai. Dia mentangan pensaya pi kidon santali kidau kiba kongsan kibalam syakacing kia kacing kia hapo kamet kacang pi. Kadau ke benengkong kelak bandai na kacing bom terai kambhau liver. Liver udai benta bakong santam hapo kamet jong beriu. Wiara ban saj ban penkoj ikiniki kijabok kijaklia. Bat wiara bru ban saj kini kiklen po jong kamet. Wiara bru ban penmi kini kinjau ban la ban tiliat bahai kiniki jingbang bangi bah. Dia lada uni Oliver nak bahare banterekam kini kijabok kini kiklen kini barok kijaklia dai kibadon hapo jong kamet kimla aban side ban penkhoi deki stok no hapo jong kamet deki lang no pada kini kiklen asa pelong yangi bangin sengai kamtau mai kini ki area jong kanika kpo kani uni Oliver ula ban terekam ha nakadawa ba fimbiang ra kapor ba kini kijingba ba fiba kapor thia kini kide kita bakong san telada Oliver umtrai kamha umla ra ban side kini kijabo jaklia kini klen kala ban lam padesh kini kijimpang fatty liver tena kini kijimpang fatty liver pade kala ru ban lam kijimpang kiba bonjan kum cancer kijimpang shini kijimpang klongsnam stroke mat kiwe ru ban pensisa ya kini katkum ka news wala penmi da ka highland post hakalai puiterik jong August ajar apulai ka National Health Mission kala pelong ya ka program ban yada bat control ya kani kejimpang cancer kejimpang shini kejimpang heart kejimpang stroke ka ba pelong nakadaw jong kani ka fatty liver bat kilaong ru ba kani kejimpang fatty liver kadai ru ka ba pelong yo ubrio ban keu shushu kani ka jingsna ke kisain ge ba pen I ba liver jong phi trai kam ha kilong filong telot kamet fim kwa ban ba ka sma ka tien jong phi long stem kani ka sni do bat kini kikmat te ka pi balek sabaru long stem yong fi at ki kijat kiwe ki benta jong kamet te filong diet ru kani ka sni do te filong allergic ru ye ki jingba ka ba pat kala bandai naka jing slow ka metabolism ka jong pi ka jing suki ban pentrai kam kini ki jingba bagi ba ban ai bor pat ya kamet ka chungi kisain ba pen I ba ka metabolism jong pi ka slow kilong kajingkia la ni shem jing ban penduna jingkia filong telot kamet filong kriat man kapot set po terkhong sni do shem jing ban fokus hakikam bapi le kabalai pade kala bandai ba kpo jong pi kamla ban tiliat bhai kini ki jingbam kapelong kini ki jingbam ba shong slam apo jong kpo kapelong ru ep ba filong tap set kpo mi gas kia la ni long wit kpo wat lada pibam khendiat acid reflux ni filong terha kesadam telot la ni syok samthia hadin we fila dap bam fim juk kwa ru ban bam lani dap kloi habapi bam kabasam pada kala bandai na kajimbam balance pha kiniki hormones kum kiniki insulin ki stress hormones thyroid hormones bat kiniki reproductive hormones kaba kum ki contain sharp experience bahan delada kini ki hormones ki long balance kini ki hormones ki signal ya kamat pe jongi ban penlang shushu bon kini ki klein habo jong kamat khamtam ki benta jong ko kani ka penlang shenjing ban penduna bat penbiang ki chungkhia wat lada fibam khendiat lani exercise ru kisain ki ba pen I ba ki hormones jong pi ki long balance ki long phimbiang ka jimpoi benai filong telot kamat kio bat shenjing ban penduna chungkhia mi ki khinyang bat phimya thia bharu bat kebasan kala bandai nakajing bon jimut jang perkhar long stress palat khuslai palat bat kajing bombiang kanika thia kadam kajing bon jimut jang perkhar lani kajing khuslai palat ka long yakini ki hormones
Banya tu ia kamet manang pelang susu buon kini kikleng syapo. Bat kajing bombiang katiak kadam kapenlong banjur kini kajing tangan wat suki no karukom pendunai kini ki kleng. Telada film pat penbiang kini ki daw tenra Kansian jing AAP ban penbiang ya kajing kia memada haduk kat no file diet lani exercise. Karukom terikam jonga kalong ban penbiang biang pat ya karukom balance support kamat ke jongpi kini rap lam ta jong liver ban teliat bah kijing bam ban penbiang no ya metabolism ban balance bah kini ki hormones bat ki daily habits jongpi. De kajing penduna ya kajing kia kalong kebabiang bat ke next level. Kani kadai kaju proses kabah yarap yang ngaru bat kani kadai ke kabah ngaru ngan yarap lang ya pi minta asna kini ke video balengkot kalong bal smopo karukom trekam kajonga semua baninya syuk consultation kabalong para marwai kajaga banga ai consultation kadai hamiha sengkasi hajan jongani ka sengkasi college de semua bafinwan fidal kam bal kolanga sisni semua bafinwan Hadiah me fila debate ya kini ke video lada fila long ready ban shimkia no ya kapat ke kia ka jongpi ban penbiang no ya ke jingkia bat like ne ke jimpang ke babon chat lani lada fila wa ban ya kendo man kemat no bat nga fila ban message yang ha po WhatsApp ha kebangan ya lang bat pen EFP kilat kelenti ban snaru ke plan ke wiadai bat kamet bat karukum im rukuman ka jongpi ku bless you